Phi kwah kylliang ïa ka mobile rim jong phi bad shim da kaba thymmai? Wan sha ngi. Phi kwah ban die ïa ki mobile rim jong phi? Wan sha ngi. Phi donkam ban phah shna ïa ki mobile jong phi? Wan sha ngi. Ka screen mobile jong phi ka la duh, hynrei ki circuit ki dang biang? Wan sha ngi. Wan ha Charisma Mobile Repairing Center, kaba don ha Ïew Bhoirymbong, ha Ri Bhoi District. Te ba don shatei dukan Shanibar khoi ngin ïa ong lang baroh. Ha ka kot. Tai kham ai sknit to kham ai daw chu. Ha ka kot. Ha ka kot. Ban pyneh daw, ban pyneh rngiew, bad ban wanrah ïa ka jingjop kaba don burom na ka bynta ban ïoh ïa ka jingshakri kaba hok kaba bha, na kaba bha kaba miat na ka bynta kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha ka kot! Ha ka kot! Ha ka kot! Te wat pynleh noh ïa ka vote kaba kordor ka jong phi da kaba thep kulmar shito shine, hynrei ngin shon ngin shap ha ka symbol jong ka kot. Khublei shibun. Hadien ar tylli ki jingïalang paidbah lane ki public meeting na ka bynta ka jingpynkhreh ïa ka by-election MP kiba la khot pynlong da ka party NPP ha kylleng ki jaka kiba hap hapoh ka Shillong Parliamentary Constituency, mynta ka sngi ha ka sien kaba lai, ki nongïalam jong ka party NPP ryngkat u kyrtong ïakhun election ka party u Dr. DRL Nonglait ki la poi pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Ïew Mawhati ha Ri Bhoi District, ha kaba la wan ban synran lang da ki nongïalam kiba ha khmat ka party na kane ka district, kynthup naduh u president ka party na Ri Bhoi u Babu Clement Mawlong, ki nongmihkhmat paidbah ka thaiñ kiba kynthup ïa u MLA ka Mawhati Constituency u Bah Charles Marngar, u MLA ka Umsning Constituency u Dr. Celestine Lyngdoh, ka MDC na Nongpoh ka Kong Rona Khymdeit, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah nongïalam ka NPP. Ha kane ka sngi, ki nongïalam haba ai jingkren ki la pynshai ïa la ka nongrim jong ka jingthmu na ka bynta kane ka election shiteng samoi kaba kum ka Shillong Parliamentary Constituency ki hap ban pynlong biang ïa ka election hadien ka jingkhlad noh jong u MP barim u Dr. Ricky AJ Syngkon. U Dr. DRL Nonglait haba ai jingkren kum u kyrtong ïakhun election ka party u la ong ba hadien bun tylli ki slem ai jingshakri na ka bynta ki paidbah lyngba ki slem ai jinghikai ha ki skul bad ki college bapher bapher, bad mynta ba u bat kum u in-charge ïa kiba bun tylli ki college kiba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka North Eastern Hills University, u la ïoh bha ïa ka lad ban dang pynïar ïa ka jingshakri paidbah kum u nonghikai. Bad kane mynta ka kynti kaba ka party NPP ka ibit ïa u ban long kum u kyrtong ïakhun election MP shiteng samoi na Shillong Parliamentary Constituency, ka la nang plie shuh shuh ïa ka lad ïa u ba un dang lah ban ai ïa ka jingshakri kaba paka shuh shuh, namar lada ki paidbah kin jied ïa u kum u MP, un dang lah shuh shuh ban pynjan ka jingïadei jong ka sorkar pdeng sha ki paidbah kiba la don lypa ka jingïadei ha kiba bun ki liang bad u kum u kyrtong. Shuh shuh, ha kane ka sngi, nalor ka jingïadon jong ki nongïalam ka seng NPP bad ki nongkyrshan kiba la shah shkor ïa ki jingai jingkren, la wan ruh ban synran ïa u Dr. DRL Nonglait da u paralok ba ïahikai lang ha NEHU, u Dr. Marbhador M Khymdeit, uba dei u professor ha skul bah NEHU ha ka Department of Khasi, uba dei ruh u dkhot jong ka Khasi Authors Society. Kiwei kiwei kiba la ai jingkren ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Bah Charles Marngar uba dei u MLA ka thaiñ, u Dr. Celestine Lyngdoh uba dei u MLA ka Umsning Constituency, ka Kong Rona Khymdeit kaba dei ka MDC jong ka Nongpoh Constituency, u Dr. Marbhador M Khymdeit uba dei u professor ka skul bah NEHU, bad u Bah Hamletson Dohling uba dei u working president ka NPP Meghalaya. Kane ka rai kaba nga la shim nalor ba nga pan jingmut bad ba nga ïoh ïa ka jubab kaba ong kane ka dei ka kabu jong ka jaitbynriew. Ka wan ka jingpyrkhat ïa nga, ka jingpyrkhat kaba sngewkhia. Kam dei ka kabu na ka bynta jong nga shimet. Nga bat ïa ka kam kawei na ki kam ba khlieh eh ha university. Ngam ong kaba khlieh, hynrei kawei na ki kam kiba khlieh eh ha university. Ngam wan ban ïaleh ïa ka election na ka bynta ka jingmyntoi jong nga shimet. Ngan ym duh ei ei lane ïoh ei ei lada ngan ïaleh ïa ka MP by-election. Hynrei ka jingthmu ka long kumba ong ki nongai jingmut jong nga, ka long ka kabu ban shakri ïa u paidbah, ban shakri ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Shuh shuh Nalor kata nga la shim ïa kane ka rai haba nga la ïohi ïa ka jinghiar jong ka longbriew manbriew, ka ri ka akor, ka ri tip briew tip Blei, ka ri kaba bat ïa ka burom ha khmat kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei mynta nga ïohi ba ka lympung saiñ pyrthei ka la hiar ka jinglong babha. Naduh ka ktien ka thylliej, naduh ka akor ka burom, naduh ka rukom treikam treijam, naduh ka rukom ïalap election, naduh ka jingwanrah ïa ki mat treikam. Dei na kata ka daw nga ong ba donkam ïa ka ban ïashim bynta na ka bynta ban pynbha. Nga ïohi ruh ïa ki jingeh jong ka jylla. Kawei ka sorkar hadien jong kawei pat ka sorkar ka mad ïa ki jingeh, bad kine ki jingeh ki lang na kawei ka 5 snem sha kawei ka 5 snem. Ki jingeh ki nang kynton na kawei ka 10 snem sha kawei pat ka 10 snem. Ki jingeh ki nang kynton na kawei ka sorkar sha kawei pat ka sorkar. Bad ha ka jingtreikam jong nga kum uwei na ki nonghikai bad kum uwei na ki officer jong ka North Eastern Hill University, nga la ïoh ïa ka ban ïatreikam bad kiba bun ki department jong ka sorkar jylla. Bad nga lap ba kane ka sorkar kaba mynta ka pyrshang ban weng ïa kine ki jingeh kiba la pynlang da ki phew snem haduh mynta. Ngan shu ai nuksa ïa kaba la kdew ki nongkren kiba ha khmat, kum ka jingwanrah ïa ka pay structure kaba thymmai lane ïa ka tulop kaba thymmai na ka bynta ki nonghikai SSA bad ki nonghikai ad hoc naduh primary haduh upper primary. Nangta ka jingpyrshang mynta ka long ban pynthymmai sa ïa kiwei pat ki kyrdan kiba shajrong jong ka secondary bad higher secondary school. Nangta shuh shuh lada phai sha kane ka thaiñ Ri Bhoi, kumba nga ong mynne, kdew beit ïa kane ka surok. Ha kine ki khyndiat snem kiba la dep nga wan shane, ka surok kaba khor khoram, ki shiti, ki kali ki shitam, ki nongshong kali ruh ki jynjar haduh katta katta. Hynrei mynta kane ka surok ka bit ka biang kumne. Bad nangne yn sa bteng ha ki phase lane ki sien pyntreikam ki ban bud ban poi sha kiwei pat ki shnong. Ka jingwanrah ïa ka C&RD Block kum la ïathuh u MLA jong phi Bah Charles Marngar. Bad kiwei de ki jingpyrshang jong ka sorkar. Hynrei kiba nga ïoh ban ïatreikam ka long kum kaba seng ïa ka Shillong Medical College, kaba naduh ba sdang ïa ka jylla ym don Shillong, ym don Medical College hapoh ka jylla. Ki samla pule doktor ki hap ban leit pule sha kiwei pat ki jylla ha ri India. Ym dei tang sha kiwei pat ki jylla ha ri India, ki hap sha kiwei pat ki ri ban leit ban pule doktor. Nangta shuh shuh ka jingwanrah ïa ka Shillong Engineering College, nga la ïoh ïa ka ban pynstet da ka jingai ka jingithuh, ka jingai jingbit na ka liang jong ka NEHU. Kum u officer ba peit ïa kane ka tnat treikam jong ka university, nga la ïoh ban ïadon bynta ha kaba pynurlong ryngkat ka jingkut jingmut jong ka sorkar jylla ban wanrah ïa kine ki professional, kine ki technical institution kum ka Shillong Medical College bad ka Shillong Engineering College ha kane ka snem kaba la dep. Nga ïohi ba kane ka sorkar ka la shim ruh ïa ka sienjam kaba thymmai bad thung ïa u mawmer uba ym pat leh mano mano ruh da ki sorkar kiba la leit noh ha shuwa. Bad kata ka long ka jingwanrah bad seng ïa ka Williamson Sangma State University hangtei ha Tura, kaba don ruh ïa ka campus lane ka tnat hangne ha Shillong. Wat la ka jingsdang ka long kaba rit, ïa mynta ym pat biang na dong sha dong. Hynrei nga shim ïa kane ka jingkitkhlieh, lada u paidbah u ibit ban phah ïa nga sha ka Parliament, ngan leit shathie ban ïakren ruh bad ka Ministry of Education ïa ka ban pynbiang ïa ka jingdonkam na ka bynta ka Williamson Sangma State University, ba kane ka university kan ïaryngkat bor bad ka North Eastern Hill University lem bad kiwei pat ki university ha ri India. Ki para ri ba ïeit, ki don shibun kiwei pat ki sienjam kiba kane ka sorkar ka la shim na ka bynta ban wanrah ïa ki jingkylla hapoh jong ka jylla. Bad dei na kane ka daw ba nga la rai ïa ka ban ai noh synñiang lem da ka experience kaba nga la don ha ka administration, ka experience lane ka jingtbit kaba nga la ïoh kum u nonghikai bad kum uba bat ïa ki office kiba pher bapher. Ngam ong ba kaei kaei baroh kaba hapoh jong kane ka sorkar ka long kaba bha suda. Namar ha ka jingpyntreikam hap ïa ka ban ïaid lyngba bun kiei kiei. Yn ym don kano kano ka sorkar lane kano kano ka party kaba janai, kumba u briew ruh um ju long uba janai. Lada ngi ong ba ngi long kiba janai, ngi long kiba biang na dong sha dong, kata ngi la bakla bad ka mut ba ngim ïohi ïa lade. Nga ïohi ba nga long tang u briew uba rit bad nga shim ïa kane ka lyngkor tang kum u shakri jong ka jaitbynriew. Nga shim ïa kane ka lyngkor tang kum uwei na ki nongïatreilem bad ka jingthmu ka long lai tylli kiei kiei kiba nga thmu haba nga wan sha kane ka lympung. Bad kata ka long ban pynbha, kaba ar ban pynshai, bad kaba lai ban tei. Para ri ba ïeit, haba ka imlang ka sahlang ka sdang ban hiar dor, ka long briew man briew ka sdang ban hiar dor, ka ïoh ka kot ka sdang ban hiar dor, ka ri jong ngi ka sdang ban hiar. Ka jingkhot ka long ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei ban ïeng ryntih shlur, ban pynbha, ban pynshai bad ban tei. Kine ki long ki mat ïa kiba ma nga nga la shim kum ki ktien phira haba nga wan ïa ka ban ïatreilang bad ka National People's Party. Lada ngi ong ïa u khynnah uba rit, naduh ba u dang rit, ngi pyni ïa ka jaiñ kaba ïong, hynrei ngi ong kane ka dei kaba lieh, kane ka dei kaba lieh, kane ka dei kaba lieh. Uta u khynnah un sa heh sa san ban tip ba kata ka rong kaba lieh jong u ka dei kaba ïong. Namar balei? Um ïoh lad ban ïakynduh ïa kiwei pat ban ïathuh ïa ka rong kaba shisha jong kata ka rong. Te ha kine ki khyndiat sngi, sha baroh ki shnong ki thaw ki jong ngi, ki don ki group kiba leit pynsawa da ki tunghung, kiba pynlong meeting, kiba ong ba ka sorkar mynta hapoh ka jylla ka jong ngi kam leh ei ei. Kane ka sorkar jong ka NPP ha kaba ïadei bad u put u sam kam leh ei ei. Ngi baroh ngi dang ïa sngap, ngi dang ïa ap ïa ka por. Te mynta ka sngi nga kwah ba ma phi ki paidbah, ba phi don ha ïew, phi don ha surok, phi don ha lynti syngkien, nga kwah ban ong ïa phi, ka sorkar kaba la ïalam da ka NPP hapoh ka jylla ka jong ngi ka la leh shibun kiei kiei. Ha kaba ïadei bad ka surok kyrpang ïa ka Mawhati, i MLA jong phi la dep ong, lada phi leit sha Nongpoh, ka surok na Nongpoh sha Umden, na Umden sha Sonapur, kata ruh ka dang ïaid ka jingtrei. Lada phi leit sha Patharkhmah, na Umling sha Patharkhmah mynshuwa, lada phi leit ka jingleit kaba shisngi, shisngi phi hap shong thait ba pang met ba pang syngkai. Hynrei mynta ka surok ka la suk jai. Ka Patharkhmah ka la ïoh ka subdivision. Ka Mawhati ka la ïoh ïa ka block kaba mynshuwa ym don. Hato kita kim dei mo ki kam ba ka sorkar NPP ka la leh? Hato ngin ngeit ïa kita kiba ong ba ka sorkar NPP kam leh ei ei, ne ngin ngeit ïa ki jingshisha kiba ngi ïohi? Bad ka jingshisha ka shai bad ka paw ha nga bad ha phi. Lada ngi ïakren ïa u pud sawdong syndah bad ka Assam kaba ngi ïa don ka jingïakajia ha ki 45, 48 snem, kheiñ 50 snem, ki don 12 tylli kita ki jaka kiba ngi ïaknieh lane ki area of difference. Ym don ba leh ei ei mynshuwa. Hynrei mynta na ka 12, hynriew tylli la dep ban pynïabeit. La dep pynbeit, la dep ïasuk bad mynta ki ïa im suk im saiñ. Hynriew na ka 12 ka mut 50% la dep pynbeit. Kaba sah ka long sa tang hynriew tylli ki jaka kiba nga hap ban pynbeit. Te mynta haba la ïoh ïa ka sorkar kaba thymmai hapoh Assam, ngam artatien u Chief Minister u jong ngi ïa ki hynriew tylli kiba dang sah, yn sa ïakren bad yn sa ïa pynbeit. Hato ma nga bad ma phi ngin ong ba kane ka sorkar kam leh ei ei? Kata te ka la long kaba bakla. Kane ka sorkar ka leh shibun kiei kiei tang ba kam kwah ban hala than ha surok. Ka pyni da ki kam. Ha u snem ba la dep, nga tharai hapoh social media baroh phi la ïohi ba u Chief Minister, u Deputy Chief Minister baroh arngut ki ïaleit ha Ïewduh ha ka por kaba ther bha u slap. Bad ki leit ban jngoh ïa ka jingjynjar jong u paidbah. Ki leit ruh ban rung dih sha ban bam jadoh ha kawei ka dukan. Te jia ïa u paidbah. Ha kine ki khyndiat sngi, kajuh ka group kaba hala sha baroh ki kyndong kynshrot ka ong, dei na ka daw jong ngi ba ki MLA, ki minister baroh ki la ïatieng lut. Sha jaka ba kim ju leit ruh ki leit. Dukan jadoh ba kim ju tip hangno ki don ruh ki leit bam jadoh ba ki tieng ïa ngi thot thot hana. Phi ngeit ïa kata? Nga ong, baroh kita ki nia bang ja jong ki ki long ki nia kam ka i suda. Ha ka 13 tarik jong u bnai August 2025, u Chief Minister u leit ban buh mawnongrim. U leit ban buh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun kum kita kiba pyrta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym kiew, kan ym roi. Namar balei? Ki ïohi tang ïa kaba bakla, ïa kaba dei kim kwah ban sngap. Ha ka 13 tarik jong u bnai August, u Chief Minister u la leit ban buh mawnongrim ïa kawei ka project hapoh Ïewduh. Bad kata ka project ka dei kaba la ai pisa da ka NEC ryngkat bad ka sorkar jylla, kaba la poi sha ka 13 klur 90 lak. Ban leh aïu? Kawei ka long ban realign ïa ki paip um kiba ïaid kulmar hapoh Ïewduh. Kaba ar ban pynbha ïa ki sem ïew, ai rong, ai rup. Kaba lai ban ai light. Kaba saw ban pynbha ïa kito ki surok ïaid kjat ba ngin leit thied leit tda hapoh ïew. Kane ka jingtrei ka la ïaid shait shait mynta hapoh ka jingpeit jong ka Urban Affairs Department. Ynda kane ka jingtrei ka dep, mano ban suk, mano ban ïoh jingmyntoi? Hato ym dei ma ngi ki paidbah? Hato ym dei kito kiba rung ha ïew ban leit die lane ban leit jied? Hato ym dei baroh ki paidbah kiba leh pyndonkam ïa ka Ïewduh? Kam long mo ka jingsngew sarong ban ong kane ka dei ka Ïewduh kaba ma ngi, ngi naduh hyndai hynthai ngi kwah ba kan kiew irat? Kata ka jingleit bam jadoh jong ki minister bad ki chief minister bad kumta ter ter ka shong ha ki keiñ katba ki mon. Ki kam pynroi ki wan, ki jingkylla ki wan. Ha kaba ïadei bad ki nonghikai, da ki phew snem mynta ym don ba pushe, ym don ba pyrkhat na bynta ka lawei jong ki nonghikai. Khamtam eh ki nonghikai SSA, RMSA bad kito ki nonghikai ba dei ïa na bynta ka Hindi bad ka Mathematics grant. Ka dei kane ka sorkar kaba la shim ïa ka rai bad kaba la nud ruh ban ong, ngi pynmang thikna ka pisa ïa phi katkum kata ka structured pay framework. Mynshuwa ki nonghikai haba ki trei na uwei u snem sha uwei u snem kim tip katno ka tulop jong ki kan kiew. Hynrei hapoh kane ka system kaba thymmai mynta, man u snem la tip ka increment lane ka tulop jong nga kan sa kiew katta katta. Bad ka tulop ruh kan sa wan man la u bnai. Bad ïa kata ka slip ba ki ïoh tulop, ki bank kin sa burom ïa ka, lada ki kwah ka loan ki lah ban shim loan ban shna ïing shna sem bad kumta ter ter. 23,000 ngut ki nonghikai. Lada ki don khun san ngut ha ïing, multiply ma phi 23 da u san. Mo da ki lak ngut ki briew ki ïoh ka jingmyntoi lyngba kane ka rukom pyrkhat thymmai ban siew tulop ïa ki nonghikai. Hynrei ka group kaba kren pyrshah ïa ka sorkar kan ong ka shu pynbieit. Nga nga ong wat sngap ïa ki, kylli ïa ki nonghikai kiba ïoh ïa kato ka benefit. Kylli na kiba ïoh ïa ka jingmyntoi, kin sa batai hok ïa phi. Te ha kane ka nohphai sngi, nga nga ong, haba nga sngap ïa ka jingbatai jong i Bah Charles Marngar, u MLA u jong phi, ka roi ka par ka la wan hapoh kane ka constituency. Lada nga dei u nongshong shnong hangne, dang step ngan leit ban thep vote ban kyrshan ïa ka party kaba u MLA u don, ka party kaba wanrah ïa ki kam pynroi shapoh kane ka dong bad ka thaiñ. Te hangne mynta ngi don u candidate na kane ka party ban pynjanai ïa ka rukom treikam. Hapoh ka jylla ka jong ngi ngi don u Chief Minister, Deputy Chief Ministers, ngi don ka cabinet. Hapoh Delhi ngi donkam u MP na kajuh ka party ban bud dien ïa ki kam kiba sah hapoh Delhi. Bad u candidate u jong ngi nga kwah ban khot kham pher khyndiat mo. Nga kwah ban khot kyrteng ïa u candidate jong ngi, u Doctor Rokier Lyngdoh Nonglait. Doctor Rokier Lyngdoh Nonglait. Uta u dei u candidate uba ka party jong ngi ka pynïeng. Ka party kaba lah ban wanrah ïa ka jingkylla, ka party kaba buh ïa ka thong, bad ha ka longrynïeng jong une u Doctor Rokier Lyngdoh Nonglait, baroh kaba ngi saiñdur kan sa nang janai shuh shuh. Kane ka meeting kaba ngi pynlong ha kane ka sngi, ka phang pdeng jong ka ka long ba ngin wan ban pynshai paidbah na ka bynta la u jong u kyrtong, u Doctor DRL Nonglait, uba long u President jong ka Khasi Author Society, uba long u nonghikai ha ki college kiba bun tylli, uba bat kiba bun ki kam, u rangbah uba U Blei u la jied kyrpang ïa u ban trei, wat lada bun na pdeng jong ngi ngim da kham ïohi kham tip ïa i. Hynrei ki kam kiba rieh ki jong une u rangbah ki sawa. Bad nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi kane ka por kum ka jingpynïathuh ïa i. Kum u President jong ka Khasi Author Society, la ïakhun tyngeh ban ithuh ïa ka ktien Khasi ba kan rung ha kata ka khyrnit kaba phra. Bad ngi sngewkmen haduh katta katta ba ka sorkar jylla ka jong ngi, ha ka jingtrei shitom jong une u rangbah, ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep, la ithuh kyrpang ïa ka ktien Khasi bad Garo kawei na ki official language hapoh kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Te na ka bynta kane ka kam bah ka kam san ka jong une u rangbah, nga sngewdei ban ai ka jingthap kti kaba jam ha kane ka por. Kyrpad ïa phi baroh phin ai ka jingthap kti na ka bynta ka jingtrei kaba radbah ka jong u. Nga dang tip ha tu ka sngi kaba long meeting hapoh State Central Library kaba ngi pynbna ïa ka tiket, bad une u rangbah u la don bynta ruh ha kaba wanrah ïa ka Shillong Medical College bad kumjuh ruh ïa ka Shillong Engineer College. Ka long shisha ka jingsngewsarong haduh katta katta. Bad ngam artatien ei ei ruh em ba lada kum ka party bad kum ki paidbah nongshong shnong ngi ai ka lad ka kabu ïa une u rangbah, un ïoh ban leit ha Delhi ban ïasaid na ka bynta jong ngi. Ngam artatien ei ei ruh em ba ka jingthmu ka jingangnud ka jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla kan sa urlong khlem pep. Te kumta ha kane ka por, na ka liang ka jong nga, nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi ba nga la don ka jingithuh ïa i La Slem Bah. U dei u briew uba don ka discipline, uba don ka akor ka burom mynne hangne ruh. Naduh 11 shiteng ngi la poi, ngi buh ka por 12 baje ban poi, poi shuwa ma i ïa nga, hep welcome ma i ïa nga, pan map ïa kata. Bad ngi ïohi ïa ka jinglong discipline. Bad ngi sngewdon bok kum ka party ba ngi ïoh une u rangbah bad ngi don ka jingkyrmen ba sir, ngi ngeit skhem ba ka jingïalam ka jong phi, lada phi ïoh ban shong hangtei, phin sa leh ei ei na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Nga shu kwah ban ïathuh ïa phi, haba phi poi bad shong ha Parliament, ka constituency ka jong ngi ka dei kawei ka constituency kaba donkam ïa phi. Haduh mynta ngim pat don kawei ka college ruh, ngi sngewthuh ïa ka procedure ban wanrah ïa ka college kam long kaba suk. Hynrei nga shu pynsngew ha phi ba haduh mynta ngim pat don tang kawei ka college. Ki higher secondary school ngi don tang ar tylli, kata ka Saint Vianney ha Umsohlait bad ha Mawrong. Ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa ka pule ka puthi, ban kyntiew ïa ka pule ka puthi kum u professor. Nga ngeit phi ïohi ïa kata. Bad nga kwah ban pynpaw ha phi haba phi wan hapoh ka constituency ban pynshai paidbah. Ngam artatien ba lada phi don hangtei, phin ïasaid lem na ka bynta jong ngi. Te khnang ban ym slem ngan ym kren shibun, ngi don shibun ki nongkren. Hynrei kum u nongmihkhmat u jong phi, ar snem tam nga don ha kawei ka party. Nga la pyrshang ban ïaksaid, nga la pyrshang ban trei. Hynrei kam long kaba suk ïa nga ban trei ïa ka Mawhati constituency kaba don 150 tam tylli ki shnong. 53 tylli ki snem. Ka dei ka constituency kaba sah shrah nga lah ban ong. Bad nga sa ong kane kawei, tang ban prat ïa u byrli ruh, nai pat kren ïa ka puh, 5 snem ka dang shitom. Kam long kaba suk. Dei na kata ka daw nga shim ïa ka sienjam ban don ha kane ka party kaba nga ïeng mynta, ka National People's Party lane ka party NPP. Ka daw ba ka daw san ka long ba nga ïohi ba ki don ki nongïalam kiba lah ban leh ei ei na ka bynta ka constituency. Nga bad i Doctor Bom hadien ba ngi la ïashong ïapyrkhat bha, bad ngi sngew long kiba don bok shisha. Kumba long mynta phi ïohi ka khubor, kaei kaba jia ha West Bengal, kaei kaba jia ha Assam, kaei kaba jia ha kiwei kiwei ki state. Ym don shuh katu ka party kaba ngi don ma ngi. Nga ngeit ba kane ka dei ka jingpynïaid kaba stad, kaba U Blei u pynïaid, u buh beit buh ryntih. Bad nga sngewkmen hadien ba nga don bad kane ka party, tang hadien shi bnai, shi bnai tam, ngi la lah ban wanrah ïa ka Mawhati C&RD Block kaba don ha Umsohlait. Hooid, mynta ngim pat lah ban pynbit pynbiang, hynrei ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi. Ki shnong naduh nangtei na Amjong Ampreng, 100 tam kilometer ki hap ban wan ha Umsning. Tang ban wan na ka bynta ki ïing baduk, na ka bynta ki skim ïap lok, na ka bynta kiwei kiwei ki skim, ka skim 100 sngi. Bad nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba u BDO mynta man ka sngi u la don hangne. Bad mynta ngi dang pynbiang ïa ki staff ban sa shong ha katu ka temporary building. Bad nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba ka sorkar ka la sanction 4 klur 22 lak na ka bynta ban tei noh ïa ka office jong ka C&RD Block. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi kane ka por ba mynka sngi Saitjaiñ ngi don bad u Chief Minister. U Chief Minister u la ong ïa nga, ba la phone ïa u Deputy Chief Minister, i Sir Prestone, ba une u surok uba dang sah na Sonidan sha Umsiang ka la ïaid ka tendering. Bad shen u Chief Minister un sa wan buh noh ïa u mawnongrim ban sdang ïa u surok na Sonidan sha Umsiang, uba ngi ki paidbah nongshong shnong ngi la jynjar haduh katta katta. Nga sngewkmen haduh katta katta ba u surok na Mawlasnai ha Kdoh Hati ngi la dep ban pyntrei 20 kilometer, ar snem duna, shi snem tam nga don bad kane ka party. U surok Pamlatar, lada don ki nongshong shnong Pamlatar, u maw uba heh katne katne ba phi hap ban ïaid, mynta phi ïaid da ka surok rong 8 kilometer ngi la dep ban siang rong. Utei u surok Lymphuid uba nga da lade haba nga leit ruh nga shem jingeh. Tang khyndiat snem nga don bad kane ka party, leit sha Lymphuid Nongmlauper, la siang rong bad la jem jai haba phi ïaid. Ym dei tang kata, u surok Mawrong 16 kilometer tam, ka jingtrei ka la ïaid shait shait mynta. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba na Umkra sha Syntumaw u surok la jem jai jai, u surok kti, u surok khlaw ba ngim phohsniew. U surok Umtrai, shnong Umtrai, uba man la ka snem ngi pynsahkut ïa ki kali. Don ki kali kiba sahkut shi sngi ar sngi. Lada don ki nong Umtrai hangne phi sakhi ba mynta phi ïaid jai ïa utei u surok. Ki paidbah nongshong shnong, nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba kiba bun ki development ki la sdang ban wan ha ka constituency. Hynrei kumba nga ong ïa phi, 53 snem kaba sah shyrkhei, ban trei 5 snem kam long kaba suk. Te namar kata kaei kaba nga don ban ong ha kane ka por, ki paidbah nongshong shnong, haba nga don bad kane ka party nga ïohi ïa ki kam kiba radbah ki jong ka. Ba nga don ka jingkyrmen ba ka jingïalam jong u Chief Minister jong ngi Conrad Sangma, ha ka jingïalam jong i Sir Prestone Tynsong, Bah Sniawbhalang kum u Deputy Chief Minister, ka Cabinet baroh khoit, ryngkat ma ngi ki MLA, ba lada ngi lah lei lei ban pynjop ïa une u kyrtong u jong ngi, i Dr. DRA Nonglait, ngam artatien ba ka jylla ka jong ngi kan nang ïoh bor. Bad ki constituency kum ka Mawhati constituency, kiwei ki constituency kiba dang sahdien, nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Sa kawei ka bynta, ki paidbah nongshong shnong ba ïeit, kaba pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw haduh katta katta, ka dei ka shongsuk shongsaiñ kaba ngi mad hangtei ha thaiñ border. U Chief Minister da ka jingïadei jong u bad ki nongïalam kiba ha khlieh duh jong ka ri India, u ju ïakren na ka por sha ka por. Bad haba nga leit ban ïakynduh bad u ban ai kren ïa ki bor jong ka sorkar ha Assam, ha Delhi, u ju phone, u ju kren markhmat ban ïakren ïa ki jingeh. Nga sngewkmen haduh katta katta ba mynta 3 snem tam kum u MLA phim ïohsngew ka huri hura hangtei. Ki nongshong shnong jong ngi ki shongsuk, ngi ïoh ban pyntrei ïa ki skim ki jong ngi. Ka jingkieng ha Umru kaba 6 snem ngim pat ïoh, ngim ïoh ban pyntrei, mynta ngi la jan dep. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi tang kane kawei. Ban shu pyrta kam pat biang. Ha kine ki snem kiba la dep, don ka por kaba shisien ar bnai nga hap leit sha Diphu ban ïakynduh ïa u CEM hangtei. Shuwa ban pyntrei ka development, wanrah ka shongsuk shongsaiñ ha border. Mynta lei da nga leit ngi ïathuh ïa phi, ngam long ban sah hangto. Nga mynsiem ban ïasaid na ka bynta ki paidbah ki jong ngi. Ki paidbah nongshong shnong ba ïeit, ka don ka por nga hap pynrit ïa lade na ka bynta ka jingshong suk shong saiñ hangtei. Sir, nga ïathuh ïa phi kane kum kawei ka mat kaba phi donkam ban ïakren haba phi poi ha Parliament. Kane ka dei ka mat kaba kongsan eh ïa ki nongshong shnong jong ngi. Paidbah ba ïeit, nga sngewsih ki don ki por kiba ma nga nga la dep ban ïa pynbeit, ban ïa shong bad ki nongshong shnong bad ki nongïalam shnong ïa ka kynrum kynram. Don ki briew kiba leit saw kali, san kali, ki hala, ki kop hangtei ha border. Da la wan phai ma ki, mano ba jynjar? Jynjar u nongshong shnong. Haba ngi trei, haba ngi ïeit ïa ka jait ka kynja, trei da ka jabieng kaba U Blei u la ai. Kumta nga khot nga wer ïa phi ki paidbah nongshong shnong, kat kiba don ha kane ka por, ba phin ai ka jingkyrshan ïa kane ka party, ka National People's Party, bad ïa une u kyrtong jong ka seng ka jong ngi, u kyrtong uba la ih bha bad uba la dei bha ka por ba ngin phah ïa u ha Delhi. Ka bynta kaba khatduh kaba nga kwah ban kren ha kane ka por, kum ki paidbah nongshong shnong ba ïeit, kawei ka jinglong kaba ngi hap ban don ha ka jingim. Nga, haba nga peit ïa i mei hapdeng ka jingnang noh jong ka rta, nga hap tip ruh, nga hap pyrkhat ruh kumne nga long, mano ba ai nga kane ka long rynïeng. Bad kaba nga kwah ban kren ha kane ka por, ki paidbah nongshong shnong ba ïeit, ka constituency ka jong ngi ka la nang sdang ïoh ïa ka development, ïa ka roi ka par. Ngi la nang sdang ïohi ïa ka jingkylla. Kaba donkam ïa ngi ka long ha kane ka kynti, pynpaw da ka jingsngewnguh da kaba ngin kyrshan ïa u kyrtong u jong ngi, khnang ba ngin wanrah ïa ka jingjop kaba don burom. Paidbah ba ïeit, nga shu ong kane kawei. Ha shnong jong i ha Nongcheri ba bun ding soh manir. Lada bha u soh manir, ïoh ban leit dei sha ïew man la ka snem, 10 snem lynter, klet i ban ainguh ha U Blei. Hynrei lada shi snem wan u phria, ngi duh ban die soh manir, ngi kynmaw sah. Kaei kaba nga mut ban ong, peit lem ïa ki kam kiba bha ruh. Nga kum u MLA jong phi nga sngewthuh ngam biang. Nga shu ong kane kawei, lada phi thoh ïa ka jingduna ka jong Bah Charles Marngar, ym don kot sada. Ym don kot sada. Hynrei peit lem ruh i kam ba u la leh. Bad kane ka dei ka sien kaba lai. Bad ngan ïathuh ïa phi, tang ar tylli ki meeting ba ngi leit ban pynlong ha Shillong bad Mawthadraishan, ka la khih ka Ri Khasi Jaiñtia baroh kawei haba dei ba kane ka by-election mynta. Balei ka khih? Tang ar tylli ki meeting ngi pynlong, ka khih ka Ri Lum Khasi Jaiñtia baroh kawei. Namar kane election, ka daw ba ka long ba ka NPP mynta ka ïoh ban sei ïa u rangbah u Doctor D R Nongnait ban long kum u kyrtong lane kum u candidate. Paidbah, na ka liang jong ka party, ngi sngewdei ban ai ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa une u rangbah, i Bah Rock, i ba ka jingkyrkhu. Tang ha i por ba khyndiat ba ngi leit ban ïakynduh, ngi leit ban ïashem, ban ïathuh ïa ka jingangnud jong ngi kum ka party, kumno ban trei na ka bynta ka jaitbynriew, kumno ban trei na ka bynta ka jylla Meghalaya baroh kawei. Ngi la ïathuh bad ki ban ïashem, kiba bun bah ki jingkren. Ki sngewtynnat shibun eh ba i Bah Rock i la pdiang ban long kum uta u candidate jong ngi. Paidbah, ngi wan ha kane ka por ban ïakren shaphang ka synshar ka khadar. Ka synshar ka khadar kam dei ka bynta kaba u briew u buh. Ka synshar ka khadar ka dei ba U Blei u la buh kyrpang ba dei ban don ki nongsynshar. La ka long ha shnong thaw, dei ban don u rangbah shnong ban synshar. Ha ka ri, ha ka jylla, bad ka ri India baroh kawei, dei ban don u synshar. Dei halor kane nongrim, ngi wan mynta ka nohphai sngi ban wan ban ïalap ïa phi bad ban khot ïa phi ïa ngin ïaid lang bad ka sor jong ka NPP ha kaba ngin bynta lang ban wanrah ïa kata ka synshar kaba rai bapar, ka synshar khadar kaba khuid bad kaba beit. Kum ka party ngi don shibun bah ka jingkit namar ka party NPP ka dei ka party kaba ïalam ïa ka synshar hapoh ka jylla Meghalaya ha baroh kawei. Kam long kaba suk ïa ngi kum ka party ban pynïaid ïa ka synshar ka khadar. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei uba la sei ïa ki nongïalam jong ngi kiba shemphang, i Sir Conrad, i Bah Prestone, i Bah Sniawbhalang Dhar. Kine ki dei ki nongïalam kiba shemphang, kiba stad, kiba don ka jingkitkhlieh bad ka mynsiem jong ka Blei ban synshar ïa ka jylla Meghalaya baroh kawei. Ko paidbah, kam dei ka kam kaba suk. Lada ïakren sha madan sha madiah, sngewsuk bha kata ka kam ban ong ban synshar. Ko ki paidbah ba ïeit, kam dei ka kam kaba suk ban long nongsynshar. Kaba eh na kaba eh tam, ka dei ngi don bok kum ka party, ngi don ki nongïalam kiba shemphang, ki nongïalam kiba stad, ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh. 8 snem tam la synshar mynta ïa ka jylla Meghalaya baroh kawei. Baroh ki em ki long kiba ïai beit bad kiba ïai ryntih. Ka daw ba, ka daw san ka long namar ba ngi don ki nongïalam kiba shemphang bad kiba stad. Kiba kren pat jong nga, i Bah Charles, Dr. Bam, ki la kren haba ïadei bad ka roi ka par bad ka sorkar ka la leh. Te kaei ba nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por ryngkat bad kane jong ngi, ka long ba ngin leit sha paidbah. Ngi ong mynta ka dei ka por ïa kaba ngin pynïaid daw biang shisien ïa ki mat ki jura kiba ktah ïa ka im ka ïap jong ka jaitbynriew. Nga la ïoh ban ïakren bad i Bah Rock, i candidate jong ngi. Nga la ïathuh ïa i naduh u snem 2003 2004, mynba nga long nongïalam jong ka KSU, ban ïakren haba ïadei bad ki issue kiba ktah ïa ka im bad ka ïap jong ka jaitbynriew. Mynta nga la phai khmat. Kine ki dei ki issue kiba ngi hap ban phai khmat kum ka party. Nga tharai paidbah phin ïa kynmaw ha ki por ba kham mynshuwa, lada ïa ki ILP, ïa ki ban rwai ktien Khasi hapoh ka jylla jong ngi, aïu ngi ïoh? Bun sien ngi ïoh da ki lathi, ki nongïalam ki shah kem hapoh ïing byndi, ki nongïalam ki shah bom ki shah tied. Kata ka dei ba ngi ïoh ha ki sorkar ba mynshuwa. Ngim ju ïoh ka jingïakren, ngim ju ïoh ka jingïakynduh. U lathi u dei u jubab ïa ngi ha katu ka por. Hynrei nga kwah phi paidbah phin kynmaw ba naduh ba wan ka sorkar MDA 1, ïa ki juh ki issue ki jingeh jong ka jaitbynriew ngi ïakren lang. Ki seng bhalang ki dawa ILP, ki seng bhalang ki dawa ban pynroi ka ktien Khasi hapoh ka ri Bhara. Kajuh ka sorkar ka dawa kumta. Ngi ïakren lang ki juh ki issue. Bad ngi ym dei ba ngi ïakren tang da ka ktien. Hynrei paidbah, ha kaba ïadei bad kine ki artylli ki mat, ka ILP bad ka ktien Khasi ban rung hapoh ka Schedule, ki la ïakren hapoh ka cabinet. Ki la pass ruh ïa ka official resolution hapoh ka assembly. Kine ki dei ki mat kiba kum ka party baroh kawei ngin hap ban bud dien ïa ka sorkar India. Te na ka daw ngi wan ïa ka por ngi ong ngi donkam kein ïa ki paidbah ban jied ïa u briew ban leit hangtei hapoh Delhi, hapoh Parliament, ban ïasaid na bynta ka jylla ka jong ngi. Ma ngi kumne, u Chief Minister, u Deputy Chief Minister, kin ym lah ban leit ban rung hapoh Parliament namar kim dei ki MP jong ka Lok Sabha. Ngi lah ban kren tang na bar na ruh na kiar. Te kaei kaba donkam ïa ngi mynta ka long ngin jied ïa u briew ban rung hapoh Parliament ban kren hangtei hapoh ka ïing dorbar thaw, ka dorbar bah jong ka ri India. Hooid, ym dei tang ba shu kren la biang. Ym dei tang ba kren hapoh Parliament la biang. Kaba kongsan ka long haba kren dei ban bud dien ban lah ban pynurlong ïa kita ki jingkren. Kata kein ka dei ba ngi wan hangne hapoh Ïew Mawhati mynta ka sngi ka long ba kita ki jingkren lada phi ai lad i Bah Rock, in leit ban kren bad in bud dien haduh ban pyndep ïa ka kam. Kam long kaba suk ban long MP. Kiwei na ki nongmihkhmat sha KHADC, shapoh District Council kumba ngi ïa tip lang, na Nongpoh constituency. Nga kyrpad ïa phi ki riew rangbah, ki longkmie, ki thei samla bad ki rang samla ki jong ngi, ba phin ïa shahshkor bad phin ai ïa ka por ka jong nga, ka jong phi khyndiat. Nga ngeit ngi baroh kiba ïadon hangne ha kane ka lympung kaba mynta, ngi don la ka jong ka jong ka lyngkor ban kit, la ka da dei ha ïing ha sem, ha ki jaka trei ki jong ngi, ha la ki jong ki jong ki kam kiba ma ngi ngi don. Nga ngeit katba ngi dang lah ban ring bad pynïar mynsiem, ngin trei shitom ban kit la ka jong ka lyngkor kaba la pynshet bad kaba ngi dei ban ïaid. La ha ka miet, la ha ka sngi, la ha ka slap, ne la ha ka rang. Paidbah ba ïeit, ym ba nga kynthoh ïano re ïano ha ine i por iba mynta. Hynrei nga buh ha ka jingbishar kaba stad ka jong phi. Kum i para MDC sha KHADC, i MDC ba don burom jong ka Mawhati, i Bah Kynjohlang Rangtong, iba long i nongmihkhmat iba phi la jied da ka jingïeit, da ka jingsngewburom, da ka jingshaniah, ïa kaba phi la phah ïa i sha District Council ban ïa kit, ban ïa bah lang ïa ka lyngkor ka jong phi, lada dei ha kino kino ki bynta, la ka dei ha ka pang ka shitom, ha ka kam ïap ka kam im, lane ha ka roi ka par. Hynrei nga ngeit skhem ba kan ym da ïapher eh ïa nga hangtei hapoh Nongpoh bad ma i ruh hangne, kaba haduh mynta ruh ngi khlem pat ïoh ban ai ïa kita ki jingïarap lane kita ki skim MDC kiba baroh shi katto nga tharai phi ju ïohsngew, phi ju ïamat. Nga kynmaw ha ka term kaba la leit noh, i paralok MDC i Bah Donkupar Sumer i don hangne, ngi dang ïoh lad ban ïa snoh kti lang khyndiat khynsoit wat lada ngim ïa kot bor bad ka bor jong ki MLA. Hynrei nga sngew ban ong ba ha kane ka term kaba mynta ngi la palat ïa ka shi snem tam kynthih, hynrei ngi khlem pat ïoh ban ïa snoh kti lang ei ei ruh em bad ki paidbah. Kumta ka lyngkor jong ngi ruh ka khia, bad ngi diaw ka mynsiem ba ngim lah ban shakri janai ïa phi kum ki nongshong shnong. Kan myntoi aïu ko paralok ba ïeit ba ngin shu pynthiang tang da ki ktien, hynrei ïa ki lyngkor ki jong phi pat ngim shym la lah ban ïarap lane ban ïa kyntu lang, ban ïa kit, ban ïa bah lang, ban ïa tynrong. Lada don kiba ong ba ngim kwah ïa ka roi ka par, ngi hap ban pyrkhat bun sien bun wan. Balei ba ngi phah skul ne phah pule ïa ki khun ki jong ngi? Ngi da trei shitom miet la bad sngi kum ki kmie ki kpa. Nga marwei nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei ïa i Chief Minister ba don burom jong ngi da ka jingsbun mynsiem bad ka jingstad ka jong i. Nga la lah ban pynnoh katto katne ki kam kiba rit eh hapoh ka constituency kaba ma nga nga mihkhmat bad ban ïarap ïa ki nongshong shnong katba la ei ha i bor iba rit lyngba ka jingïasnoh kti lang ka jong i. Paidbah ba ïeit bad ki nongshong shnong jong ka Mawhati constituency ha kane ka nohphai sngi kaba mynta, ryngkat bad ki marjan ki marpa, nga buh ha phi ïa i Doctor DRL Nonglait. Kumba ma phi phi tip ba i Doctor Nonglait i khlem pynsep ei ïa ka jingleit skul ka jong i. Na kata ka daw ba ïeng mynta kane ka rynsan phin sa ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba in pynsngew na ka bynta lang jong ngi baroh ki nongshong ïew bad ki nongshong shnong ba ïeit eh jong ka Mawhati constituency. I dei ruh i riew rangbah iba la kit ïa ka lyngkor bin pa bin, la ka dei ha kano kano ka liang, naduh na ïing na sem, naduh ka kam hikai skul, ban pynroi ïa ka jingnang ka jingstad hapoh ka jylla ka jong ngi, ban pynithuh ïa ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi lyngba ka jingithuh ïa ka ktien Khasi. Kumba ong mano re mano mo, lada ka ktien ka ïap, ka jaitbynriew ka ïap lang. Kum kiba la shai ha ka jingmut ka jingpyrkhat, hooid kiba bun ngim da dei kiba la nang la stad, hynrei kane ka juk ka ïalam ïa ngi ba ngin long kiba shai. Kum kiba la don ka lyngkor ban kit, kum ki kmie ki kpa, ban kyrmen ïa ka lawei ki khun samla ki jong ngi kiba don ïa ka mynsiem ban long kiba jai jai bad ban noh synñiang ha ka imlang ka sahlang. Da ki jingbha, to ngin ïasnoh kti lang ban ailad ïa i Doktor Nonglait ba in pynim ïa ka jaitbynriew jong ngi lyngba ki kam kiba bha ki jong i, bad ruh ban kit lem ïa ka lyngkor jong ngi baroh ki nongshong shnong. Ai ngin peit bad bishar ïa i Doktor Nonglait ha kine ki lai snem tam kiban dang sah ha kane ka by-election hadien ba ngin pynjop ïa i, ban shu kynthoh khlem da ai ka khet, te nga te ngam sngew ïahap. Hynrei to ngin ïatylli lang ha kawei ka sur bad ha kawei ka jingmut na ka bynta ka jong i. Nga ngeit skhem don mo kiba ithuh bad kiba tip ïa ka kyrteng jong uwei u nongïalehkai sports uba khraw bha. U dei uwei na ki nongïalehkai basketball uba tbit bad ba pawnam. Bad une u nongïalehkai sport uba khraw jong ka pyrthei u ong kumno: Some people want it to happen. Some people want it to happen. Some wish it would happen. Others make it happen. Kaba mut, don ki briew kiba kwah hir hir ban pynurlong. Don pat ki briew kiba shu kwah ha ka lyer ban wanrah jingkylla. Hynrei don pat kiwei kiba pynkylla ka nuksa kaba hajan, ka surok, ka lynti, ka syngkien ka jong ngi. Kiwei ki shu kwah, hynrei ka sorkar hapoh ka jingïalam jong i Sir Conrad Sangma ka pynurlong ym tang ïa ki surok, ki lynti, ki syngkien ki jong ngi. Ngi ïohi hapoh ka jingïalam ka jong i hapoh kine ki phra snem, kiwei ruh ki jingkylla. Ngan ym bakla ban ong wat hapoh Mawhati constituency jong ngi, wat ïa ka block ngi la ïoh hapoh jong kane ka jingïalam jong une u nongïalam uba stad eh u jong ngi, ryngkat bad kiwei kiwei ki kam pynroi. Hooid, nga shong nga sah ha Shillong. Nga heh nga san ha Shillong, hynrei ngam pat jngai pat na la ka jong ka tynrai. Bad ngan ong ïa phi ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ïa kaba ngan ïeng ha kum kine ki rynsan. Kaei kaba i Kong Rit Rona kham dei i ong ba in lyngngoh ban ïohi ïa nga ka long kaba shisha. Namar ngam ju ïadon bynta bad kano kano ka seng saiñ pyrthei. Bad ka kam kaba nga trei ka long tang kum u nonghikai. Te hynrei ha kane ka sien mynta nga don ha kane ka jaka. Namar nga wan ban ai ka jingkyrshan ïa i Doktor D.L.N. Nonglait. Namar nga ïohi ba ka party NPP ka la jied ïa u candidate ba la biang ka rynïeng rynïot. Ka la jied ïa u candidate uba don kata ka jingïohi jngai. Nga la ïatrei lang bad u Professor D.R.L. Nonglait 18 tylli ki snem. Bad ha kitei ki 18 tylli ki snem ngi la ïoh ban ïashong ban ïakren bad i. Bad nga la tip shaphang ka jingim ka jong i naduh ba i dang rit. Kumno kum u nongbylla, kum u nongkit nong i la im. Bad kumno ba i la kiew, i la trei pat kum u nongtreikam hapoh MECL, MECB mynshuwa, kum u staff. Bad nangta ter ter i pyndep ïa ka jingpule ban long kum u nonghikai. Nangta long kum u principal ha ki artylli ki college. Bad khatduh i wan sha NEHU. Bad dei hangto ha kaba ngi ïakynduh lang ha ka kam kaba ngi ïatrei. Professor D.R.L. Nonglait kum u briew, u dei u briew uba don ka jingïohi jngai ha kiei kiei ki kam kiba u trei. Nga la ïadon bynta bad i ha kiba bun, ym dei tang ba ngi hikai, hynrei ngi la don bynta ha kiba bun kiwei pat ki academic association ha kaba ngi ïadon lang ha syndah syndah. Bad nga la ïohi bha ïa ka rukom trei ka jong i. Bad kaba kham hajan eh kaba ngi ïohi kata ka long haba ngi trei ha kaba ïadei bad ka Khasi Author Society. Hangto ruh nga ïohi ïa ka jinglong ka jong i. Ba ngan ym pynslem. Ngan shu kren, ngan ïathuh noh, poi noh sha ka phang kata kaba ïadei bad ka jinglong ka jong i Professor Nonglait. U dei u briew u bym ju rai kyrkieh. Bad kumba phi la ïohi ha ka media haba ka la don ka jingtyrwa ba in shim ïa kane ka jingkitkhlieh ïa ka ban long u nongmihkhmat ban contest na kane ka party NPP. Im shym la ai kata ka rai wut wut. Hynrei i shim ïa ka por, i da thew da woh. Bad ha ka jingïatrei ka jong nga nga ïohi ba u dei u briew uba da pyrkhat jngai, uba da pyrkhat bniah shuwa ban jam ïa kano kano ka bynta. Bad ngi ïohi ka jingtrei shitom ruh kumjuh. Ngi la ïatrei kata kine ki snem. Bad ngi ïohi ka jingtrei ka jong u ba ym dei kaba u kren tang na ka shyntur. Hynrei u da pyni bad ka kam. Da pyrkhat, da puson, ym dei ba ka kam ka dei ban trei noh mynta. Hynrei i la shim ïa ka jingmut shin ba i la shim ïa kano kano ka rai. In bud dien thop shi thop haduh ban da ïoh ban pynurlong ïa ka kam. Kaei kaba phi ïohi ha kaba ïadei bad ka kam kaba ngi la ïatrei, ha kaba ïadei bad ka ktien Khasi, don kiba kynnoh ba don ka jingpynbeit lypa. Ban da la dawa na ka liang jong ka Khasi Author Society, ka sorkar kan ai beit. Hynrei nga ïeng hangne ban ïathuh ïa phi, ngi dawa la bun tylli ki snem. Ngi dawa la bun tylli ki snem. Bad ngi ïai dawa shi ïai dawa. Hynrei ka shu long tang kumne ba haba ngi dawa, kam mut ba ngi shu dawa khlem da tip kumno ban pyntreikam ïa ka. Ka jingïapher ka long hangta. Bad ha ki kam kiba ngi trei hapoh North Eastern Hill University, Professor Nonglait ha ki committee kiba pher bapher kiba u don, don ki por kiba pyni ka jingsngew pyrshah. Te hynrei kam mut ba kata ka jingsngew pyrshah ka mut ba ngin pynsangeh noh ïa ka jingthmu. Hynrei ka sngew pyrshah namar ba don da kiwei pat ki lynti kiba pynbeit ban pynïaid shaphrang ïa ka kam. Nga ïohi uta u dei Professor D L Nonglait. Un ym ïeng tang namar ban ong ba nga sngew pyrshah. Hynrei da dei pynpyrshah, don ruh ka solution. Bad kaei kaba ngi ïohi ka long kumta ha ka jingtrei ka jong ngi kaba la ïaid na kawei ka por sha kawei ka por. Bad ngan ong ïa phi, ki para nongshong shnong, ki para ri, ki paidbah kiba wan ha kane ka ïew, kiba ïohsngew ïa kane ka sur, ïa kane ka sur sawa. U Professor D R Nonglait u dei uwei u briew uba ha NEHU ngi ïohi u kum uta uba ngi lah ban ong u don ka strategy kaba biang. Haba u trei ïa kano kano ka kam, ka don ki sienjam kiba u sngewthuh kano ban ïaid shuwa bad kumno ban ïaid. Kam dei kaba ngi shu rai, ngi shu hala, ngi ong ba dei ban leh noh. Lada ong bym pat lah, ngi ap ka por, ngi ai ka por. Bad nangta ngi sa peit kumno ba ngi nang ïaid shuh shuh shaphrang. Ha kaba ïadei bad ka jingïeng ka jong Professor D R Nonglait kum u candidate jong ka NPP, nga don ka jingïohi bad ka jingshaniah kaba skhem ba lada ma phi ki paidbah phi ai ka jingshaniah, phi ai ka jingkyrshan, un leit sha Delhi, un pyndonkam ïa ki buit treikam ki jong u, kumno ba ngin lah ban ïoh ïa ka thong ka jong ngi. Ha i bor i barit na ka liang jong ngi ngi la pyrshang ha kaba ïadei bad ka ktien Khasi ba ngin ïoh ïa ka jingithuh. Hynrei ym shym la lah ban pyntreikam, ym shym la lah ban kynjoh sha ka thong. Namar ba ngim lah ban pyntreikam ïa ki strategy kiba ngi thmu. Ngim lah ban pyntreikam. Lada ong kumno kumno ruh, haba ngi don, lada u nongmihkhmat jong ngi u mih nangne, u hap ban don ki strategy ban pynïadei bad kiwei pat. Bad ïa kata ka jinglong nga i ba u Professor D R Nonglait u don. U don ïa ka buit, u don ïa ka jingsngewthuh kumno ban pyntreikam. Bad nga don ka jingngeit kaba skhem ba lada ngi jied ïa u kum uta u nongïalam, un ym leh ïa hoi ban ong kyrpang tang na ka bynta kawei ka constituency. Namar ngin phah ïa u kum u nongmihkhmat na ka Shillong constituency, kum ka jaitbynriew. Lada ngi phah ïa u, ma u kan un leh ïa ka ban kren hangtei. Lehse ngi lah ban ong, ngi lah baroh shi katta ngi lah ong ïa Dawa shi dawa ma ngi ngi phah ïa kiwei ba kin leh ïa ka kam ka jong ngi, ba kin leh ïa ka jingthmu ka jong ngi, bad kiwei pat ki issue kiba na ka liang jong ka jaitbynriew ngi dawa, wat ha kaba ïadei bad ka ILP. Mynta ngin phah da u briew jong ngi hi, ma u hi un leit ban kren. Ban da don hangtei ngin sa lah ban peit kumno u pyndonkam ïa kata ka strategy ki jong u. Bad nga ngeit skhem ba hapoh ka jingïalam, hapoh ka jingdon ka lama jong ka NPP, ha ka ryngkat ka jingdon ryngkat kine ki MLA, ki MDC baroh,